Ka Khasi Student Union KSU ka buh ka jingkyrpad ïa ka sorkar jylla ba kan peit bniah ïa kino kino ki kynhun kiba pyndonkam bakla ïa ki samla ka jylla da kaba kular ai kam ai jam ne kiba kular ban pynleit skul ei ïa ki. Kane ka jingkyrpad jong ka KSU ka long hadien ka jingjia jong ka jingkhlad noh ki arngut ki khynnah skul kiba pule ha Karnataka na ka daw jong ka jingsniew jong ka bam. U Bah Donald Thabah uba dei u General Secretary ka KSU u la ai jingmut ba ka sorkar jylla ka dei ban don ïa ka portal na ka bynta ki khynnah kiba leit pule shabar ne ki samla kiba leit trei shabar na ka jylla. U la ong ruh ba ka la donkam ban don ka jingkhmih bniah ïa ki kynhun kiba ïalam ïa ki khynnah pule ne kiba leit trei leit ktah shabar ka jylla. U la ong ruh ba dei tang kane ka lad ba yn lah ban khmih bniah ïa ka jinglong jingman ka jong kito kiba don shabar ka jylla. Ban kren shuwa ïa kaei kaba ma ngi ngi lap. Te nyngkong ngi tip ïa ki social media, ïa ki news. Te mar kum shuwa hi ngi contact ïa ki dkhot jong ngi na Bengaluru unit, KSU Bengaluru unit. Te ma ki ruh ki la tip, ki la ong ba kin leit ban wad jingtip. Te kumba phi la i news kumno ki ngat ïa katu ka jingbam kaba la sniew kumta kumta te arngut ki mynsiem ki la duh. Te mynne ngi dang ïoh khubor ba baroh kita ki khynnah kiba thiah hospital ki la ïoh discharge lut. Bad la shim taïew kin wan phai noh shapoh Meghalaya. Te kane ka dei katu ka jingtip kaba la phah ïa ngi na ka liang ka KSU Bengaluru unit. Lei kawei ka jingsngew ka long ba haba ki don kino kino ki groups, namar ngi bun bha ki agencies kiba shait phah ïa ki samla ki jong ngi, ym tang ban pule hynrei wat ban leit trei ruh shabar jong ka state. Ba teng teng ki ngat ïa ki apot kiba khim, kiba jynjar, kiba kaei kaba ki shah kular ka long mar kongkong, kam dei kumta. Te nga tharai ka government ka hap ban monitor bha ïa kine kine ki groups ne ki organizations ne ki agencies kiba trei kum kine ki jait kam, namar ba teng teng ki shu kular tang ban ïoh ban myntoi ïa lade shimet ne ki agenda ki jong ki, hynrei kan ym pynmyntoi shisha pat ïa ki briew ki jong ngi. Nga tharai ka sorkar ka donkam ha ban monitor ïa kum kine, namar ba lada phi kit ki mat Delhi ruh la ngat bun tylli ki case. Ha kaba teng teng ki ong ba kin ïoh kam hangta, kin ïoh kam na ki spa, kin ïoh kam kum ki domestic help. Hynrei teng teng ba dei ka dei man ka case jong human trafficking. Bad ka KSU teng teng ka hap, KSU Delhi unit ka hap ban shim kum kine ki issues. Ban ïakren bad kane ka Special Police Unit for North East Region. Te ka government ka hap ban monitor bha ïa kum kine. Namar ka hap don kane ka portal ruh ban register ïa ki briew jong ngi kiba leit pule ne kiba leit trei shabar, ban monitor ïa kine ki agencies ne ki groups ne ki organizations kiba ïalam, lada ka dei kum ka charity lane kum ka jingmyntoi shi, jingmyntoi kum ka jingkamai jakpoh, ban ïalam ïa ki briew jong ngi shabar ban phah pule lane ban leit trei.